Nhất xa sự hở chính em mà đem cái chính nhập. Hằng nghe lại phim ngay sẽ. Bác có bài bên em nghe. Nãy thì bro chính em nhìn hấp xin nhau cái tay pop. Bác cầm bà bà chungi. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat pinjasliang. Rupa Premium Meghalaya. MLA ka BJP ha Manipur vung zagin valte balaman sa ha kapor bakami jinga kan ada pedang kijat ben kuki bat kijat ben maitai ha ujemang jong snam arja phulai ula khlat no ha ka jaka basumare ha Gurugram ha ka jilla Haryana valte udai na kijat ben zomi ula sha sumar kumba arsnami Delhi Henry hadien bola yo wan phai no shiyeng ru ka jingpang ka nangyai ban ya namarba ka jingman saw jong ha ka tu kapor kala jorbha baru hapan ya ka wheelchair ban la bharu ban kran ka jingman saw jong ka khamjur ka dei na ki benta jong ka khli walti udai bomi khaman ya ka Thanlon Assembly Constituency ka badan ha Chura Chanpur District jong ka jila Manipur bahayang jong ha ka to ka por ki no ba ka jingman saw jong ka dei na mar ka jing herthma ha ka kan huan jong ki maitai ki balatep kom ki aram bai Bengal ka jingpang kala khamban juri ha ka pratrik urumpang arja penriu kom tala pen ke dia da ka ling soin sa Delhi andai menta ka sngi la pen bana bola klano kino elam bo per ki la pha ka jing sngolem sha ki bahayang sam jogu Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.